CHANDRAYAN-3 ulas Sdang ki kam ki jam ban wat ban Ithuh ke Jaka ka Kham Biang bat Kham shingan ban Hiar hakasla khendo jong ubnai da ka jingirap jong katiar lander hazard detection and avoidance camera katnat ISRO mentagasngi kala palat patba ru ye ki dur kidar jong ki Jaka ki ba Kham jingai jong ubnai ye ki blayo ban shon da ka LHDAC kala ban yarap ru hakaban pen Ithuh ke Jaka ka ba Kham shingan ka bamdon ye ki kinja maulong maute landi ki thliu ki sar ki ba he bar ki ba jeliu yakni katiar ka ba kerpang la penmi da ka space application center ka badan hanong ba Ahmedabad ka badai ka Jaka wat banya ka ba Kham kongsan jong katnat ISRO katkum ka jing batai na kini katnat pe hau uni ulanda module ringkat rover kilala ban Hiar ha kasla khndo jong benai ha ka por kumba Henriul ala 100 minit janmiet jong kasngi balang at fulai tarik unailar. Yau CHANDRAYAN-3 apen Hiar ha ka khat sau tarik unaitung ubadei usembut jong CHANDRAYAN-2 mission. Da ka jing tmu ban pen i ka jing la ban bat jing kot bor ban Hiar da ka jing shingan ha ka slak hendo jong benai. Kalimpung Inter Frontier